Nga ai khublei ïa phi baroh. Kane dei sien ba nyngkong ba nga wan peit ïa kane ka film Muliñ. Te ha ka jingïohsngew jong nga ki ïathuh khana ki paralok ki ong ka film ka itynnad katta katta. Tangba hynrei nga ngam ïoh por ban wan peit, hynrei kane dei ka sien ba nyngkong ha ka sngi ba nga wan ban sakhi da la ki jong ki khmat. Ka film kaba itynnad haduh katta katta. Kane ka dei ka jingsneng bad ka jinghikai na bynta jong phi sha ki khynnah samla ba phi dei ban burom ïa iwei ïa iwei. Namar kumba shu ong kane ka film ka pyni ïa kata ka jinghikai na bynta jong phi sha ki khynnah samla ba phin nang kumno ban ïeit ban burom. Namar kumba shu ong ka jingïeit ka wan ha jingim jong u briew ka wan tang shisien. Hynrei ynda ka la leit ka jingbabeit kan sa wan pat. Te tang kata hi nga mut ong ïa phi sha. Hynrei nga ruh kumba shu kren noh tang khyndiat noh ngan shu kren ïa phi. Haba nga peit ïa kane ka film Muliñ ong ka long itynnad katta katta, ka long kumba ka ai jingsneng lang ïa nga ruh. Wat la nga dei ma kane kaba la heh ruh hynrei ka long kumba ka ai jingsneng arshah ïa nga ba nga ruh kumno ngan ïaid, kumno ngan ïeit, kumno ba ngan burom ïa kata ka jingïeit. Kumba shu ong, kumba ngi burom ïa ka jingïeit ïa ine, kumta ngi dei ban burom ïa u lane ïa ka. Kum kata hi ka jinghikai na bynta jong ngi. Te bad ka film ruh kaba nga ngam lah re ba nga ong ba ngan tun la kita ki ummat. Haba nga peit ïa kane ka film ki ummat ki tuid pa ki tuid haduh ban da kut kata ka film. Ka long kaba katta katta ka jingitynnad kata ka film. Te nga tang kata hi ka kyntien nga shu ong ïa phi sha ki paidbah. Lada phi kwah ban ïohi ïa kane ka film Muliñ, wan da lade, kyrshan da lade, wan da lade, wan peit da lade da la ki jong ki khmat, phin sa ïohi haduh katno kata ka film Muliñ ka itynnad. Khublei shibun.